ने का वैक्सीनेशन भूलना मत। अच्छा। जैसे कि hepatitis. You mean hepatitis? Vaccination की तरह power of three वाली वायर्स भी जरूरी है। Power of three? V-Guard Arezo E-Beam Wires, ये ओवरलोड से पिघलता नहीं, जलने पर जहरीले गैस नहीं छोड़ता और ये इको फ्रेंडली भी है। V-Guard Arezo E-Beam Wires. Shillong Smart City Limited ka la pynbna ïa ka jaka ïeng kali kaba don ha ka surok Vive ban pynduna ïa ka jingkhapngiah hajan ka Additional Secretariat. La tei ïa kane ka jingïeng kali da ka jingpynlut pisa kumba 6.5 klur hapoh ka DBOT model. Kane ka jingtei kaba don phra tylli ki kyrdan ka lah ban kit haduh 58 tylli ki kali bad kan ai lad ban sei biang hapoh kumba 2 minit eiei. Ki heh sorkar ki la ong ba kane ka projek kan kyntiew ïa ka jingpynïeng kali ka promote smart bad kaba jrong ha ka nongbah Shillong kaba duna ki jaka pynïeng kali. यही है, वही है। Innova can go in, no problem. Innova 2.1. Good morning, ladies and gentlemen. Let's give a huge round of applause as we have the Honorable Chief Minister who is coming to the event, accompanied by guests and dignitaries.